O Bah Diang. Sngap nga ko khon me ala ka shane ong. Oh, ka la la shano me. Ka la mynnin. Ani, sngap nga ong ki bru te. Stad bha ka te. Ai. Stad lei te stad me. Tang bu long ka buma mynta ka long bu ka la stad shu bu palat. Tang bun kren Khasi ruh kam tip shuh. Kumta te palat ma oi. Ta se me sngiam bu ong. Ka norit mynta tylli. Ïi mynshuwa i pher bak la bak. Norit mynta tang shu leit pule tang ha sor lane ha Guwahati lane hapoh Bangalore. Wan sha shnong ym tip kren Khasi shuh. Ni. Ni bu ong. To khon nga ruh mynta. Men leit kren Khasi, men leit pei shano. Tang bu li ak manam teu. Nga tip te bu i nang tang bu i shu ak hi-fi te. Ak hi-fi ha nga te phui sa peit mang pat ayong sniang nga, ayong sniang nga te. Tang bun shet jar ym tip shuh, bun sa kjat ïa la jong ruh ym i khot shuh. Sa peit na ayong sniang nga te met sniang. Ai jong sniang peit sa ai peit. Toi da bar phi. Khon kti dang khynnah dang khyllung kumtu. Khasi khara ha long. Shu leit pule wan sha shnong ym tip kren Khasi shuh te sngoh man. Dad, I'm hungry. Oh, you are hungry. I am dead. Dad, I'm serious. No, you are not serious. You are hungry. Dad, are you joking? No, stop it nonsense. I am not joking. I am dead. Daddy, yeah.